Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka Jingïalang. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba Arden Miller Basayo Mike President ka Voice of the People Party VPP, haka arpoi terek Yong Araja Arpenrio, ulami biang chakmat ben pinkin mau bagi Jingïalang Paidbah. Pyrshah ika Sorkar Jylla Motphran melakot penlong da ka parti kan Ïaid bet chakmat na do ka por arbjen opai singi ka arpo arterek Yong Araja Arpenrio. Ka parti ki khendiat singi bledep kala pinbana man sedang ika Jingïalang Pyrshah ika Sorkar MDA2 da ka balum Paidbah halor pratli ki nongrim. Mat kamat peningkong gede ke jingdawa benwengi ke projek na lumpong deng benyadai ke kendo ba kame mariang kini ke jingdawa gede ru ke ba Green Tech Foundation kala shim da ke sin jam kata da ka basha tngan kan art singi hamadan malki ban pinbor ke Sorkar benweng ya ke jing ai wai lang ya ke dolen nong lumpong deng ke balong shibenta ban chnai ke taj Yam Resort and Spa ya ke ba ke Sorkar kala pinbana benweng hakamiat arpho terek Yong Araja Arpenrio. Kiwei ki jingdawa ki loman pinlong ki District Selection Committee ban Meghalaya Public Service Commission ban long ki balai luat wa pinya ki tungkam tungjam ki samla ban buram ki hok ki nong hikai daga ba wengi ki policy balong Pyrshah mat kiwei pat kwa banai khublei ye ki Paidbah jungari ri de ka jungi juai ka jingkishan ka bakhain ye ka Voice of the People Party mat lingba ka di ka khuboru ka kwa ban kintu ba aware ki Paidbah mong songshno lalu teman kikro konsama kenteba chenrang bagi depoy rinti Jingïalang balapan bet ka Voice of the People Party ka bangin pelong la syai kasi ka apo atrik si balang ka por RBG Motphran ha ka bangin yo ban pensyai ki pratli ki mat ki baka party ka labo bangin tawa naga Sorkar mat ki bakta ki konsamla ki mat ki bakta ye ki paradok ki prasnam ki basong shi jaka kaput ki mat ki bakta ye uduk Rangli hagabede baka kendo bashap nalor kiwe pakimat kumta sisi ida kentujur ki Paidbah bakin peni ya ke jingrinti ya ke jingitli ba kani ka de cap ba mentahi yin yeng rangba ka jat riu ban pedulong ya ki jing angnot nak ta ka jingbet ka jingbiang jong kilung din ki mandin bleshbon yin seshem la shagasi hakapor RBG ha Motphran hakaba nginyo ban pelong ya ke Jingïalang Paidbah jong Voice of the People Party. Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya